Sasisian pat ka kenhuan ya lek ka shalong la jong FC kalasai ya kabuit ka bor jong ka bakan la pat ban penyakat damar arkol persya ya ka Trinity Deacon FC ha ka jinga kun halaying ha ka jinga lek ka I League ka balalong Hamadan SSA First Ground Stadium hapolo ha ka khatsau tarik nai wing. Haba phai sha ka jinga kun de ka Trinity Deacon ka balayo pan penkhit ningkong ya ka jar ka balawan lingba o Rosenberg Gabriel. Henry ha ka minute ka ba arpusa Ronnie Wilson Karbudan ulayo ya ka kabuk siar ban penpai kala ya ka ni ka shikol ba kala jong kala syak tam chakman. Bat ka ni ka kol kala penkhi win hipuk ya ka stadium barok kawai namar ba usamla khasi un penpau ya ka sap bat ka jing tebit ka jong u ban yot hep ya ka ni ka kol. Hadian kani ka kol na Wilson kala jong ka balayo mensiam bha kala sedang bakan nyonting chakman bat hadian kani ka kol kala yo ya ka kabuk ser ha ka minute ka balai pusau bakan thep ya ka kol ka ba arling ba utakutu miki ka balanang penkhi win shu ya ka SSA Stadium. Henry ka Trinity Deacon hadian bakala syambat yoi ya ka rukam ya lek kai kala jong kilas dang shwa ban kentiu ya la ka rukam ya lek kai ka jongki bat ha ka minute ka bah Henry phulai sasisian Rosenberg ulayo ya ka kabu ban thep ya ka kol na ka benta ka Trinity Deacon bat ka Trinity Deacon ka bala syambat snuthu ya ka jingkodor ka shipon kelas dang bakan te la kamno ya ka ni ka jinga khun haladi bat ban beteng ban ya lek kai pendut ya ka khandai po minute ka por ka bapura na ka benta ban khur ya ka shipon. Haba pensyong nong rim ya kani ka surya lek kai lek se kala jong kan jinda khamjo ka mensim bakam syam lala bakan pen urlong ya kani ka risol saka jingjam kata namar kani ka de ka sin ya khat ka balai ha ka jingyo ban airing biang ka jong ka ha ka I League.